U MLA jong ka Mawsynram Constituency, u Bah Himalayan Muktan Shangpliang, u ai ïa ka khubor sngewlem sha baroh ki paidbah jong ka constituency jong u, kiba la ngat ha ka apot na ka jinglyngshop jong ki bor ka mariang. U Bah HM Shangpliang ha ka jingkren sha ki lad pathai khubor ha Mawsynram, u pynsngew sha baroh ki nongshong shnong ka thaiñ khappud India bad Bangladesh ban kiar na ka jingleit sha ki lum ki wah. Shuh shuh u la ong ruh na ka bynta kito ki longïing kiba shong kiba sah ha ki sharing lum, lada ki ïohi ba ka don ka jingtwa kaba wat tang khyndiat ruh, sngewbha ban ïamih na ki ïing ki sem, namar ka ap ka jingma, bad ban leit ruh sha ki ïing ki sem jong ki bahaïing lane kham pajih, ban lait na ki jingjia kiba sngewsih. Ka liang jong nga sha ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Mawsynram ka long ba kin sngewbha, ba kin sumar ïa lade, kin ïa peit bha, ba kin, lada shisha ki ïing ki sem jong ki ki shong synjor, ki sngewbha ba kin kyrïah noh na ki jaka sah jong ki, kin leit ban sah shuwa ha ïing jong ki bahaïing bahasem. Ba kaba ar ka long ba ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ kin peit de, ba kin dap kin biang u khaw, u phan, kita kine ki main kiba ngi dei ba ngin buh shuwa, kyrpang ïa lade namar ba ngim tip ïoh lehse ka dang sahkut ka surok, lashai kin jynjar, ki briew kin ym ïoh ban bam ruh. Hynrei na ka liang sorkar ngi ïa don, nga ruh nga don, ngan bud dien hi ban peit ba lada shisha ki sahkut ki jaka leit, ki jaka wan jong ki shnong ki thaw, ngi dei ban kyntu ïa u BDO bad ïa ka sorkar bad ka DC ruh kumjuh, ba ki dei ban pynpoi ïa ka nyngkong eh, ïa ka marbam, sha ki kum kita ki shnong kiba sahkut.